Ïaroh ïa U Trai. Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Trai. Te sa kawei pat ka jingkylli nga la ïoh ban kylli sha phi, ba nga la ïoh ruh shibun ki jubab. Te ka jingkylli kaba nga la buh hapdeng jong phi ka long ba lada don mano mano ba tim ïa phi ha kata hi ka khyllipmat kaba markhmat bad phi, te phin leh kumno? Te nga la ïoh shibun ki jubab, don kiba ong nga ruh nga tim lang, don kiba ong nga shu ïam, don kiba ong nga shu sngap. Te lada ïakren hi ïa ka jingshisha te kiba bun ki ïa tim lang. Ma nga ruh ha ka por ba ngam pat shakri U Trai, phi tim ïa nga 10 kyntien, ngan ai ïa phi 1000 kyntien. Kata ka dei ha ka por ba ngam pat shakri U Trai. Te hynrei haba ngi la shakri U Trai, kam long ïa ngi ba ngin leh kumta. Balei? Namar ba ngi duhnong ïa lade. Namar haba ngi shakri U Trai, ngi dei ban ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Te hynrei lada ngi siew kylliang da kaba sniew ïa kaba sniew, te kumno ngin ïoh jingkyrkhu? Lada ngi tim, ka jingtim ka wan sha ngi hi. Te lada ngim tim pat, ka mut ba ka jingtim kan leit tang sha ito hi iba tim ïa ngi. Te kaei kaba nga ju leh hadien ba nga la shakri U Trai, te ngan ïathuh ïa phi. Te lada don ki briew kiba dang ïa sngewthuh ban ïakren, te lada phi bakla, phi leh kumno, phi pan map noh kloi kloi. Te lada phi pat phi khlem bakla, i shu tim, i shu tla ïa phi, ngan ong ïa phi, lada i dei briew iba phi dang ïa sngewthuh ban ïakren, te ka bha ïa phi ba phin kren da kaba jai jai. Te hynrei shait don kine ki jait briew kiba ym ïa pei shuh ban ïakren. Nalor kata im sngap shuh hi da kren mano mano ruh, shu kren beit tang ïa lade. Te ngan ong ïa phi, lada poi kum ha uta u pud, nga ong ïa phi, phet. Nai sngap. Wat ki lait ka lynti, phet. Nai pynjan bad kita ki briew kiba long kumta ba phin lait na ka jingïamai, na ka jingïania. Te lada long bad kumba long ma nga ha kawei ka por, ka don kawei ka briew kaba ju sngewtynnat bha ban ïamai ban ïania. Ba ka ju kwah bha ban ïamai ban ïania bad nga. Te man ba wan kata ka briew nga leh kumno, nga shait phet noh. Te hynrei ha kawei ka sngi jar ryngkat ba ujor palat u slap, ka shatri ruh ngam don ha kata ka por. Ngam don jaka phet. Ngam banse ba ngan hap shong beit hangto. Bad ka ïoh ïa kata ka lad ba kan tim, ba kan tla ïa nga. Bad ka la don kata ka por kaba haba ka tim ïa nga, nga leh kumno, nga leh kumba kyllut kumto. Da ka tim shitim nga rkhie, nga rkhie, nga rkhie. Ynda nga rkhie, phi tip, u Soitan uba don ha kata ka briew u rem. Namar ba bun sien shisien ba kata ka briew ka tim ïano ïano, ki briew ki pait ka dohnud ki ïoh pang ruh. Haba ka tim kata ka briew, ki don ki briew kiba ki mong ka mynsiem, ki ïam. Hynrei haba ka tim ïa nga, nga rkhie, nga rkhie, bad ynda nga rkhie ka ïam kylla ïa lade. Namar balei? To u Soitan uba don ha ka u kwah ban pynmong ïa nga. Te hynrei um ïoh lad ban pynmong ïa nga, mong kylla ïa lade keiñ. Te ngan ong ïa phi, lada phim ïoh ka lad ban phet, leh kumba kyllut, rkhie, trei la ka jong ka kam, nai pynleit jingmut em. To u Soitan u rem keiñ. Namar balei? Namar haba u Soitan u rung ha kito ki briew ban ïoh tim ïa ki briew, u kwah beit ba ito i briew in ïam, ito i briew in khuslai, ito i briew in mong ka mynsiem. Te lada phi pat phim khuslai, phi don ïa ka stieh ka jong U Trai, ka mut in sa rem kylla ma i, bad kan poi ka por ba in sa thait. Namar ngan ïathuh ïa phi, da kaba thap ar tylli ka kti ka riew, shiliang ka kti kan ym riew. Te ngan ong ïa phi, u Soitan u rung lyngba ki briew ban ïamai ban ïania. Te lada shu ïamai ïania marwei marwei, te ka mut u thait noh keiñ. Te nga ong ïa phi, leh kumba leh ma nga, nga leh kumno? Nga rkhie, nga rkhie, da tim ki briew ïa nga, nga rkhie, nga rkhie. Ngam dom hi ra khyndiat ruh. Te da ngam dom te ki rem noh keiñ. Te nai ïamai nai ïania shuh keiñ kum ha ki por kiba la leit, kaba la leit te ka la leit. Namar balei? Ngi dang dei ki riew pyrthei, ngim pat dei ki Khristan. Te hynrei mynta ngi la dei ki Khristan kiba shisha, te u soh jong ki Khristan kiba shisha dei ka jingsuk, ka jingkmen, ka jingkoit, ka jingkhiah. Te ngan ong ïa phi, lada phim nang ban tim briew, te ka mut ka jingkyrkhu ka wan ha ka jingim ka jong phi. Khamtam ba phin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, kata lei ka dei kaba best bha. Te don teng teng ki briew na phone ki tim ïa nga, nga leh kumno, nga block. Namar balei? Nga thait. Da pynsngewthuh ruh kim sngewthuh, nga shu block noh. Te hadien da nga ïohi ba i la phone biang ïa nga, la thanda, te nga unblock noh. Te lada i la long jai jai, te nga ïakren bad i. Te lada im pat long jai jai, nga block biang. Namar balei? Nga thait ban ïamai, nga thait ban ïania. Namar ka jingïamai bad ka jingïania ka wan na u Soitan, kam ju wan na U Blei. Te namar kata ka daw, Nga shait block noh lada ki briew ki kwah ban ïa mai, ban ïa nia ïa nga na phone. Te nga ju leh kumta. Te phi ruh sa leh kumta. Lada dei i briew iba shoh ruh, shu phet. Nai pynjan ïa kita ki briew, shait don kine ki briew kiba kloi da ka kti, nga la lap ïa kata, ban shoh ruh kim salia. Kynthei ruh nga la lap, shynrang ruh nga la lap. Ba ki kloi bha ban rah kti, te shu phet. Te hynrei wat nym ïa mai, wat nym ïa nia lang bad ki. Kiba ïa long hi ban ïa pynsngewthuh, te shu pynsngewthuh. Lada ym long ban pynsngewthuh, te ïa kaei phin ïa bun nia. Shu phet, lada ym ïoh lad ban phet, shu rkhie kumba rkhie ma nga, to Soitan ba don ha ki un syrem. Te nga ngeit phi ïoh jingkyrkhu lem bad ka jingai jingmut jong nga. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai.